dei kata, ïa kane marwei em. Te phi thad kaei ïa kane? Nga marwei nga thad ïa nga ha kane em. Nga sngew kum ka jakoit keiñ kane. Tang ba lah ban peit em, ka dur ïa kane em, i thik kum ka dohpeit keiñ. Te sa ïa batai lang phi hangne, ka dei ka dohpeit ne kam dei ne ka dohpeit ne. Ha nga marwei em, nga i kynteng kum ka dohpeit, nga i kynteng kum ka dohkoit. Te sa ïa batai lang phi hangne, phi khot kaei ïa kane, phi khot ka dohpeit ne, phi khot ka jakoit ne. Te sngap kata ba pah keiñ. Te ynda la pah em, ka at symplong kumto keiñ. Te sngap hi shangta keiñ, te kine hangne em ki la shongkha, peit kine hangne ki shongkha hangto keiñ. Kine em da ki ïa lynti ne em, ki ïa pah ha kumne hi keiñ. Te ki pah kumta beit kine keiñ. Te sngap hi shangta, kita kiba pah hangta keiñ. Kita em kiba hala bha kine, kine kiba hala em. Ba ki ïa ne hadap ne ba hala beit. Sngap phi kata mo phi ta. Nga la pyni ïa phi kata peit kata. Sngap kata la jah keiñ, la jah keiñ kata sur. Peit kata. Sa ïang kata. Te sngap. Hangta em, da nga sngap teng mynne shiphang mynne em, teng shiphang ka la pah mynne em, shibit sa shiphang biang ka la pah biang kham jan shisha keiñ. Te sa sngap phi hangta keiñ. Namar ba ka la dei ka por shongkha jong ka keiñ kane. Sngap kata keiñ. Sngap phi kata. Shane shane em, kane ka, kum kane ka jait mrad em. Shane shane em, kum kane ka jakoit, ka bun bha. Shane shane kum kane ka jakoit em, ka bun bha keiñ. Te sa sngap phi hangta em, ka la pah hangta keiñ. Ban da kren em, da sngew shuh keiñ. Da ïaid em, da sngew hala bha kane em. Kane em ka juh bha, tang halor kiba don dop keiñ. Da ki don, da don ka dop em, ka la shong beit kane keiñ. Hano hano ba don kti, te ka la shong beit keiñ. Sngap kata keiñ, ka la pah keiñ. Sngap kata. Sngap kata. Te phi lah ban ïohsngew kata keiñ. Sngap kata keiñ. Te peit kata hangta keiñ ka pah keiñ. Peit kata. Peit kata ba pah keiñ. Peit. Ynda ka la pah em, ka pah kumto keiñ. Peit sa sngap kumta keiñ ka pah em. Sngap keiñ kiba, baroh, te peit hi hangto. Te sa ïa comment, sa ïa batai ma phi keiñ, phi khot kaei. Te sa ïa comment ma phi, sa ïa batai ma phi. Sa phi kata imat ka dei ka jakoit ne ka dohpeit ne kaba pah kumne. Ha nga marwei nga sngew kum ka dohpeit keiñ ba pah kumne. Te sa ïa batai lang phi ïa nga, ka dei kaei kane kaba pah kumne keiñ. Kane em kat kaba don kti ka pah beit kumne keiñ. Te sa sngap lang phi hangta keiñ. Sngap phi hangta mo phi ka baroh, te sa sngap. Peit kito ruh em ba shongkha peit kito. Peit kito keiñ. Ynda dap shiphang kumto em, te ki la kham jan noh shuwa keiñ. Namar ba kine em, kumta ki por em, ki bun bha. Namar ba sa kawei kane, sa kawei em, namar ba ki la ïa shongkha keiñ. Namar ba ka la dei ka por shongkha jong ki keiñ. Sngap phi hangta keiñ kata. Peit kata keiñ, peit kata. Mynta em, kine em la dei por shongkha keiñ. Peit kata. Peit kata ba bun bha, peit kata, peit. Hane em haba kti namar ba shane shi jaka jong ngi em, namar ba la kti palat te ka la kham bun keiñ kane ka jait mrad keiñ. Sngap phi kata ka jingpah ruh kata. Sngap phi kata, peit kata hangto ka jingshongkha, peit kata. Peit kito, peit. Peit kumne, kine em, kum mynta ki por ki shongkha bha keiñ. Tang ba kine em, kim heh re, ki kut tang katne hi keiñ. Tharai ruh nga la ong tharai ym dei re ki peit da ka dohpeit. Tharai imat ruh la dei tharai ka jakoit ki tharai. Tang ba sa ïa pyntip lang phi ïa nga hangne hapoh channel jong nga. O, sa ïa pyntip lang ïa nga hangne ha comment. Sa ïa comment lang ïa nga, sa ïa pyntip lang ïa nga, sa ïa ong lang ïa nga, imat ka dei kaei, ka dei ka jakoit ne ka dei ka dohpeit. Peit kato kan peit. Kane em la mih na tu na um ka la rung tu. Shane ka bun bha kan peit. Tang shu da la mih la mih kumne em ka la pah beit kumne kan. Kane em kam ju pah mynsngi. Kane em ka pah beit ynda la mih la mih kumne kan. Da la mih la mih kumne em ka pah beit. Namar ka pah kumto em 7 baje, 8 baje ka shait pah. Te 12 baje ka pah beit kan, sngap kata kan, ka la pah kata kan. Te sa ïa kynmaw kan ban ïa pyntip lang ïa nga kan. Ha phi em ka dei ka jakoit ne ka dei ka dohpeit ne lane kam dei ruh sa ïa pyntip lang ïa nga. Ïa lehse kam dei shuh ruh ka dohpeit te ïa dei ruh ka jakoit. Namar ba ka pah kumne, namar ka da dei hi ka dohpeit hi em ka la heh hi kan, ka dei kaba heh hi kan. Te kine pat ong i mat tharai kim dei ki tharai ki dohpeit kine, kine tharai mat dei mat ki jakoit ki kine. Te sa pyntip lang phi ïa nga kan, ki khot kaei kane. Te kito kan, te. Kito kan. Sngap, sa sngap ïa phi sa shisien. Ynda ki la pah, ki pah ha jam, pah jam ha kine kan. Kito kan. Te hangto. Lei ong peit ba. Te ngan sa pyni biang ïa phi, ngan sa batai biang ïa phi. Khnang ba phin ïohi shai bha kan. Ba phin ïohi shai bha, ba phin pyntip lang ïa nga kan. Peit kito. Peit kito, peit. Kito, ba. Kito, sngap kita ki la hala kan. Kita ki la ïa hala kan. Sngap lang phi kita. Peit kito, kine, kito pah kan. Peit kito kan. Kito kan. Kito. Kito kan. Kito. Te khublei, khublei ïa phi paidbah baroh. Te khublei ïa phi paralok baroh. Te ïa phi kane ka kyrshan jong nga na ka por sha ka por. Te sa nang ïa kyrshan shuh shuh ïa nga na ka por sha ka por. Khnang ba ngan lah ban pyni biang ïa phi na ka por sha ka por ka video jong nga. Te sa da kynmaw ban ïa comment, ban ïa like, ban ïa subscribe ha ka channel jong nga. Te sa ïa pyntip lang pat ïa kine ki jait jingthaw kan, ki khot ïa ka i mat ka dei kaei kan. Te sa nang ïa kyrshan biang ïa nga na ka por sha ka por ba nga ruh ba ngan nang lah ban ai video ïa phi na ka por sha ka por. Khublei shibun. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video jong nga. Te comment, like, share, subscribe. Bye.